Hadin ka jingyu ajing menjur ya kathup kerteng jogi executive member Bathymmai jong ka Khasi Hills Autonomous District Council hapo ka jinglam jong ba pinchangan NCM kumu chief executive member Bathymmai na ulat ka jela Megalia uvishan muganten hinen ka sngi ka arpu itri ujamang menta ka sngi ka arpu artri ujamang uba asim ula Bhah no ya ki kam ne sam ki portfolio shaki khandai ngut ki executive member kini ki khandai ngut ki EM ki bala yu ajing menjur ki kenthup ya sangut ki MDC ki bala rengkang ding per u MDC ki molai uba PT Sokme MDC ki mau hati ba James Liang ka MDC jong konong scan ka Congress Mary Kharpuri bat UMDC ka mau korwat uba Hadrian Lingdo bat kuwe pat ki sangut ki bala yo ya ka jing menjur ki kentup UMDC ka lam khra uba Neil Antonio War UMDC ka penosla uba Jan Sing Tensong UMDC ka moplang uba Lamprang Bla bat ki MDC ka berang sujab mentah ka kenti uba Bante Dorlingdo MDC jong ka mau konro bat uba Donovan Wanlang MDC ka Sora Gubernur approve the list di EM DCA kalau notify ki portfolio kilang kumi iba proses tisa hukmi imbat ya ka development public health and sanitation iba Lamprang Bla imbat ya ka elaka imbat ya ka revenue collection iba Neil Antonio War imbat ya ka finance arts and culture iba JM Tensong imbat ya ka council buildings water resources ikong GM Kharpuri EM imbat ka forest marriage and divorce iba Hadrian Lengdo EM imbat ka taxation water resources and fishery iba Bante Lengdo EM imbat ka labor license bad ka youth affair iba James Liang EM imbat ka trade but enforcement iba Donovan Wanlang imbat ka land mine and land mines and minerals. Bawa kejing movement, kejing wan jong gubernur Bathymmai ada state. Pada kejing kedua jongi, kebangi lapan sengal lu kandiat, kejing day bukan dekat situation gumbagal mentah, hakaba hagin ka jing bermak jing kerang basnong, ban isu yang ginu sertifikat, kalau ka jing air background. Pada bendu kumba kitip ika jing syaknan ka jong UXCM bar armut istamna ya kan ingapan sengo gonon bara kumbu unsin khiakat bala rengkat ka state comment banten longkam no ya ka village admission bill hadi ko bol na presgo ro gubernur ba ka babon ka jaka po state ka ha para residential area ila don ru ikan ika land bill dongka district council na iklu jumbo bar gubernur bar gubernur un persang ban iklu jumbo bar ka state comment nang ban prestat no umde tang ka bire admission bill kindai gumjuru ya ka land bill